Ka Environment Coordination Committee ilaka sutenga menta ka atho tere unai lor kalapha dor khas sho menteri rangba ka jela ukonat ke sangma bandawa pentri kamno ya ka action plan persya ya ki karkhana Sandoyong Nekok Factory kumbala batha ka National Green Tribunal ka ECC kala berngam balada ka sarkar kamle AA halor kani kan sasyem da kawai ka sinjam ka bating e ka ECC kala berngam ru bakanom ailat pan ai jakapat yaki shawai lara ka sarkar katemu banle kumta kasengkan ailat setia ya kata ka ECC ilaka sutenga kala berngam ya sarkar bakadai ban pentrai kamno ya kane ka jingdawa hapo ka arpulai tere ubnai no pra jong usnam arajar arpuar kane ka jingdawa jong keseng kalong bahadian baka NGT kala penmi ya ko hukum ha ka pratere unai tung jong usnam arajar arpuar baka sarkar ka ban khang khrdap no ya baro ki karkhana Sandoyong kaseng ECC kala ong baka jingdon kini ki karkhana Sandoyong kakta ya ka kot ka khia ki ba bat ka penjulor ru ya kamariang adin bangila ya kun ya kene ka issue ka balong ki ko plans ki berna po jong ka ilaka ka jongi ilaka stunga pada po district bat ngilele ru ya kene ka kam man na po sido senjiti but din katuan ni por ba tang po sisnem ba kan jiti ha bulan Julai Fratri la aino ya judgment ha ga day but ka issue jong iko plan ki badon hapo ka ilaka hapo ka district bal hapo jong state hi baro ka we te langba jong kini ka judgment jong ka NGT nanti na po Kolkata Eastern Zone kala ai ya ki kaipot ya ki ki ba ka government ka de ban le ha ka de bar ki ko plans lang kumban chu pai nani pun kan mau biang ba ki don ki belong ki ba illegal ko plans ki balad dep khang but ka MSPC biru kala ay ki refusal of consent but ha ka juga por ka MSPC biru kala file ya ki case hapo ki disikot nam ta jong gitu ki illegal ko plans te kesakno stang gitu ki ong ba balayo ya ka consent to operate tani ba ong lani ki bala ken ba la long ki illegal te kat kum ka judgment jong GT ba happening berang ya ketuga case ke NGT kala pha ya government ya banshim ya ki action ani ke ka bentak be banshim ya gitu ki ko plans ki bala don nani ki bala yo ya ki CTO kat kum ka statistic ba ki don hapo isen tia jongi ki don kat arkli ki ko plans lani kita ki bala yo ya ki CTE hachwa jongka arprairik nai kat arjar arpo take NGT kakwa ba khat nagi kini kan ap ligi ek state ka de banle henry ba ka state kam shamle AA yakini na takadaw ha ka judgment ka pradrik Julai jong uni usnem ka NGT kala ai ya ha ka judgment kala ai ya ka por ya ka state ba ka state ke ban shna no ya ka action plan halor ba ka NGT kala ong ba ka MSPCB lani ka Meghalaya Pollution Control Board ka don ya ka hok lani ka don ya ka bor la pengkup ika ka kum ka air lani water act hapkan snai exciting norms ke basaktunat ba ka NGT ka ong ba kitu ki ko plans ki bayo ya ka situ hashwa jong ka arplastic driver ka char arpo kata ke haka alteri ke de kata ke notification dan ni exciting norms ki ba kan ke MSSB ke lashna te ke NGT ke ong ba ya kani ke notification dan ni ke exciting norms ke de bandon ya kata retrospective effect ke mut kan kini ke exciting norms dan ni kini ke an ke pentre ru ya gitu ki ko plans ki bala dep yo lapa hashwa jo ke apply terik jongu Disember arjar arpo